Ke Kristmas kadai ayom jong ke jing kemen ke jing po samrke bat ke jing sa kan mau lada ha klong snam bat ha ke jing mut jing perkhat jong pi ke don ke jing e te nga tharai ke Kristmas ru phin sngo ba ke don rengkat bat pi saji sien ngi shim gane ke lat kabuk ser ban ai Khublei Kristmas kerpang shapi ke nong shong jong ko bri nyo trap bat ke jala mekhalya hi baro ko wei ho jisu lawan ar hajar Snem menshwa bat u lahi kai yangi ban ai baru lahi kai kibon ba kelenti ke badai ai bekane ke jing tenshan kini ki Christmas light bagian pau bangi don ke jing it hayeng hasem ki parlok ki parajor bat pa ai gitu ki ta ki kumbo ongga kenten nongwei ngan syukut nang ne khendiat. May the sparkle of Christmas lights and the love of family and friends brighten your holiday season. Khublei shibon che jarngo.